Ki paidbah kiba ju ñiah kali da ïa phikir bha ka rukom ñiah, namar ba ha kine ki sngi ki por kiba mynta, ki kali, ka rukom ñiah jong ki briew ka long i shyrkhei bha, namar ba ki la shu ïa mlien beit tang ban pynher ban poi kloi sha ki jong ki jong ki jaka. Peit ha kane ka video ruh, kane ka dei ka surok kaba rit. Hynrei kata ka kali Maruti Eeco ka shu pynher beit wut wut. Ka khlem ïaid jai jai ha ka surok kaba khim ruh, wat hadien ba ka la tip ka dei ka surok kaba khim. Hynrei kynsan kynsan ki la sakhi ba kata ka Eeco phum ka leit tyrrah ïa kata ka kynroh bad ka la kyllon kram. Kane ka jingkylla jong kane ka Eeco ka dei kata ka surok ban leit shapoh Super Care Hospital kaba don hapoh ka sor Shillong jong ngi. Te sa shisien da phikir bha ki paidbah kiba peit ïa kane ka video bad khamtam kiba ju mlien ban ñiah kali, da pynjai jai, da ñiah ha ka rukom kaba dei ha ki surok kiba khapngiah bad khamtam lei lei hapoh ka sor ba Shillong jong ngi.